Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ngut ki brio ki la Mynsaw malumala ha ka Ïatakhuh jangki atli ki bos kabala ja men ha ka skiu blai blala kata ha ka lai photrek naitung ha saw Furlong polo kat kum ki Ïatakhuh jangki bala sakhi ang ne ka jingja kawe ka bos night super na ka jila Assam kabadon yo number AS12 AC9477 kat ba kadangwan na ka than IGP hadien bala penhiar ya kinong le jinglej sha ka parking lot kabadon ha polo kala lej bantanra ya kawe ka bos night super kabadai hi na kajala Assam kabadani number AS12E6477 kini ki atli ki bos night super ki dai jong way brio na jala Assam hadien kani ki pulet kilawan khwai no ya kini ki atli kali bat penket no shthanat